bentang ini pet ki ri ki ba he tam hangne hapoh pyrthei ki ri ki ba duna briew tam hangne hapoh pyrthei bat kumjo ki ri ki ba riewspah tam hangne hapoh pyrthei bat kumjo ki ri ki ba duna briew bat bun briew tam hangne hapoh pyrthei ri ke bawan kerdan ke bengkong nagi ting he kedai ke Rusia ke badai ru ke ri ke badan hadiu ba Europe bat kumjo ke ri ke ba rit tam hangne hapoh pyrthei kedai ke Vatican City ke badan hadiu ba Europe kat ba ke ri ke ba bun briew tam hangne hapoh pyrthei bro kawai kedai ke ri jongi ke badai ke ri India kat ba ke ri ke ba duna briew tam hangne hapoh pyrthei kedai ke Vatican City kat ba hapoh sekiri kiba riewspah tam hangne hapoh pyrthei kalau sembok lane ke United States bro atli ni ri kilong kri di riewspah tam hangne hapoh pyrthei kan ba kri ke ba duk tang hangne hapoh pyrthei untuk ia ke South Sudan Burundi bat ka Central Africa Republic borok lai li gini ri kibadai hadiu ba Afrika kan ba kiri kiba riewspah tam hangne hapoh pyrthei kalau sembok bat ke United States kalau sembok ke badai kiri kemudian hadiu ba Europe kan ba ke United States ke badai kiri kemudian hadiu ba North America kan ba kiri ke ba briew tam hangne hapoh pyrthei ke India ke dan briew hadu 1.9 billion kan ba kiri ke ba duna briew tam hangne hapoh pyrthei dei ka Vatican ke jingdana briew jongka ke dan tang kumbasan spa lane hadu pras pangut tak mutahi ke jingdan briew hagani ke ri Vatican tang kini gikena lengkot sapang kini giri babun briew bat unjuk giri ba he tam hangne hapoh pyrthei terhadap sing tenat maskan ikon kini kebor sing bahwa pada kret banyak itu subscribe badan bakin icon pada kecibersan kublai shibone.